พี่พิมชิมละจิตยังไงเร่งงาละจิตอีพี่งาละทงเยพี่บัดเพิ่นลงกี่ใบยัยเซย์สอฮักกะจิงเอ็มกะจงพี่กะตางิละบันเชมนักเตียนกะจงอุเบลนักกอสเปลกะจงอุยอเนสกะละนองกะบักขัดสันกะดุขอดกะบักขัดเรียวนี่เปรียงสงบหายพี่บารอปัดซาชิเซนฮักกะนิกะปอร์ฮักกะเวยปัดกะเอพิโซดจงกะโฮมเซสชั่นกุมบะพิโออีนักสตูดิโอกะจงอีมันกะปอร์เวงีไอกะโฮมเซสชั่นki don ki kena samla ki bawan baniat fu ke ke bautrai ulale ka jing em ke jongki ka don kum ki longyeng pat ki bawan kum shikurem baniat fu ke bautrai ulale ka jing em ke jongki bat hakani ka poro kem dapen slam show ka por nga pedang song bhai phi bro mo I kong arki bat kum joi ba Friday te shwa bangin let shakmat ikani ka program ka jongi namar bangi tip iwe pi iwe ngidon na ka jong ka jing yeshem ha ka jing em ka jongi ke ke bautrai ulale ngimdei ban chu sngap jar ndai utrai o mangin phla ya u hakmat ka jong briu te u jisu on phla yengi hakmat ukpa jong ba habeneng hakadi ka por ngile ban sngap ke bautrai ulale ka jing em ka jong hi te kumno kong arki ba Friday ma manu ba wan shwa sha ka jing tip ya utrai na marba kumangi tip ma ba bonsen ngide hi ki kristan ma ngila kha na kalong yeng jong jing long kristan oi mei pa jongi ki kristan re kata kam shimla biang te ka jing long kristan ka jongi mo lamar bangi tip ladangi hi shimet ladangi myo hi utrai em kata pat kampat biang te ladangin khot ele jongi kristan ru kamdei namar ba utrai o mangi haban yo haladie te shimet yu jisu mo bangi pediang te kumno kata ka jinga lenti ka jong phi bat utrai bless bun phi ba phi pelat jaga ni kapor banyak dalang bat ni kan ni kapor shisha try ni ai ngo shisha yo blay malaka sima ba blay ulong ba bah shisha blay utrai haduk kan ni ka khlemat ro utrai ulong ba kraw shisha ngis ngo ban shu ai be ka jingero yo try mar ba malaka si em ka jing em ka bangi em long blay ule be ki kamba te nga ai ngo shisha yo blay ba la dau blay hi pen kala ya nga em nga nam yo te ban shong ha kan ni kapor ru nga nam yo ban pla Shaki pat ba mo bakin yo ban pet ya ka jing em ka jongi ya ka ega ba utrai ulale ki kamba shisha ngas ngongo ya utrai ba ngani thu epi na do ka basdang mo kum no utrai pen kalai ka jing em ka jonga te de ha ka snam arhajar arpho ha ka to por ba lockdown te ngayo ban pet ya ka wai ka video jang pastor ban tei te hagi tu ki por ho ngadi ka bro ko bam da smart ban pe ikini ki gospel mo ikini jing rai gospel ru ngam just tenat ra la da don ha po food ru em chwa nga delete be yaki ngam just ngap te ha ka tu ko por pade em nga ai ngo ya try shisha ba ka wan ka lockdown te ling ba ka lockdown nga wan sha ka jing kala ka bamot te ha ka ta ka singi ken ka wan be ka jing pen kendu hanga te ha ka ta ka por em nga kan mau ba khat ar beji men miet namar ha ka tu ko por lockdown ngim yo shuban jiseng te ngila don bet long ni she pelong jin wai e geng tu hayeng ngila sedang ban pelong ya kata ka jing duai ti nang ta ti ha kata ka por ti nga shong duai ken marwei men met ki khon la athia ineru idang pe tv ti hata ka por pede nga duai ken kawan ka jing pen gendo te marmet hanga ngasngo bet ba ngampat jumat ti kata ka jing penslek ka jong trai ngampat jumat ya kata ka ngampat ju osngo ya kata ka jing dan ringkat ka jong trai ti ha kata ka sngi am de ba utrai nganget ba utrai udan te bat ngah ka to ka por te ngayo sngo ya ka presence ka jong utrai to ka kamera ken te naduk ka to ka sngi hi ken ba ngayo ban pe ya ka video te jang pastor shaphang ka jing kala ka bamot te ngam te hiru kumno ngapoi pe ya kata ka video ken ngam te pra kumno ngapoi klik ya kata ka video ru ngam te kumno ngapoi scroll ya kata ru ngam te pra te nang tang la pe ya kata ka kubor step ka jang pastor em te kumta ha kata ka por hi ngala duai ken ngaduai ka wan ka jing pen kendo te jing em jonga te ngaduai dang ngala duai hang ta em ngasu thu shisha ba ngahaban pen map ti kita ki pop ki janga baro ki bang ngala le em ngasu thu bang haban pen map nanta te ngasu thu nga ai ngo shisha yo ble em ka di ka to ti ka ba utrai ula thau thamai ka jing em ka jonga nga nget ka de ha ka to ka sngi te na do nang to hi ken bang sa poi ban thrang yo utrai te bangan wat shisha yo u te dalam poi kata ka por de lakhi kum la sham step kum ta hi kala wan ka tu ka jing kwa ti hanga bangan pet biang yaki video jing pastor nga poi ban wat ken ngam youtube hiru ban subscribe kum noi e mo atu ka por lim pat dayat ba gini ki mobile android ru te long ngam pat danang kan ban pandan kamru te dalam hadiah nang tu padam
ngaklik lah klik hi kan kum ta balapek sisian ti kilawan Kilawan ha. te dia nang tu te kum la sham step ngapek yang ta ka video jing pastor ku bor step te kum ta hi ka ai min siem be yang ati kat bangapet kam julong le no kan te idan se iwe iperlok jongai ise iwan be te hatu ka por me ibe itrei te hatu ka por im dayo raban le terai te iwan kai be hin jongi kan itaru ide i bala pediang hi kan ye utrai te ise iwan hin jongi te ise ai gospel be kan yang agam tu kendiat te nala diru ngala athrang ban syakri utrai te iwan se ita ngam jukwa be in mi ita ni yang nomor belai ba isi ai gospel be yang ngaso tenat te hadir na to pada te ngakwa kan yo ngani ngani kendu he ni pastor mo ngong ngakwa te bani kendu i ngam tep kum nang apoi sini senang thmaru ngam tep re ngaya lambat khun ngaba bat khun baro angun ni lam lang sini te la apoi sini sejaka te kata ka jingwan ru em mti ba ong bala tep te ho tep ya kata kanong thmai re long ngam tep te ka dan ha kum no te la shuan la kawan la shukali na ki beri kum ta hiwan be kali yo te la ya thu kita ki beri badan hang ta te la isa ka saim buat te la wan be direction te nanta ani ngane thu ipm shwa bangan rung hani kamra jum pastor ka jing khnyo ka bam de shu ka bakai long ba wan rung sin ni kong te ma bangan rung te de la ru ni kamra jum pastor kum ta hi ken la yo ban pha duai te na du nang tu hi pada am banga poi ban pha duai hi pastor te na du nang tu hi ken ka jing em long ka sedang ban terang ka sedang ban kwa bi ban syakari au terai te nga ai ngu si sai oble am ngande thu ep ba kini ki khon ki ba utrai ula kar khu yangi te menta arngot ni don ki khon iwe ken thei besin rang nga ai ngu si sai oble am bo ai ni kini ki khon ngande thu ep ini khon ke ibaning kong kan utrai ula le kamba si sa baru arngot hi utrai ula le kamba te namar ba ini khon ibaning kong am haka to kapor banga sedang armet i ngam tep banga la armet te to kapor te ji sisai la di ban hap la di ban bleed kan te utrai ule ki kamba phi long ba ine te i kham le kham dan kanu ngaru ngaklam pang khlam stam hi kan namar haka ta kapor am banga trikhia haka to kapor am ngam nang raban ai ngo yo trai te kata ba utrai upelan Andrei hadian mentah kan bangal asyakari utrai kapoi ka ba ngakan mau te gitu gipon yo nga ani sisa ka de ka jinga da ka jong utrai te lada utrai hi yada yang to kapor em ikon jonga kamot ngangai ngam tip shumo ka ega banjia Andrei nga aingo pada yo utrai am ba uyada te bat ikon iba aru em ani thu ipi ba ide basitam biet ha nadu badang khelong hi kan nadu badang kha hi kum tu idi basitam ba dap syadam bet te nang to pada po hospital be kumta wan shiyeng dap shi te yo la po hospital kumta be dong haju be ubanai te amde bo ong de kisnam haju be ubanai am dap tang shtiyo la wan shiyeng le biang hospital laisien kumta ti hospital dap syadam be kumta ha kata sngiling la ima ba be la shitam jor nga ong thrai inam dan shu te andre aingo pada yo utrai ba hadu kan kasnilong iyo pada kemet ke bokoi bekia te baga de kata himo long ba ublei ule sisa ki kamba te ngai iba kita ki jingpang jong i am menta nadu bengi syakri ya ublei de kamot kata ka jingpang kam dan shu te i kata ka jing dap syadam am kam dan shu ra i la long bai kum ba weng bai ken la long kum ba weng bai kata ka jingpang ho nganget ba ki doktor ba ublei ai ki ka jing start ma bikin suman re ka wehi pada banga so thu em ka de be ka jing pen kia ka bawan na utrai te ba uweng be na thiet be ngada sngo thu ya kata na mar haduk mantai im ju stam shu ra ho kita ki jing pang mariang ki wan te ki jing pang bayong khle ki khishet tambalong kamlong shu kum balong man shwa ba hab bet ban penne kata ka dawai hab bet ban ishim dawai te men shwa ni thu ipi man lau bana hab ishim dawai bet shi sian shi banai ka mon ke ega pisa ka bala pelang em ong ban yo ai bai wai yeng myo re ne tu ipi ka mon ha pelet be ha ka bai dawai ini ru isitom te tu ko por isitom biet ba tu ko por bat khun bat kpa yo lot bai dawai ha tu ko por ken ai ngo si sa pada menta am ba ublei long uliak ki kamba te ini ru utrai la pen kia ye ki khun ru long utrai hadu menta am ne tu ipi long kaspa ba ka bo utrai ai ngi am ka di kata te ka jing ko jing kia ka ba ningkong kan ka ba ngai i ki kamba ki ba utrai ule hadu kan klimat menta am ka mot ngas ngongu pi utrai na mar bele bengi dan be pedeng kemet ka ba ko ka ba khia te
kata hi ke bangas ngongok pelat dia utrai jing ya lenti mo. Ngi sngongo utrai kumba phi mo ki ba pet phi sngo ke ka ba utrai ulale ka yeng ka sem ka jong ikong arki be iba Friday. Nganget si ba ude utrai uba don ringkat te. Ma utrai ru kumba ka tin ka jong ubleng ina ken mau ha tu yishpongot ki ba pang yang thole. Kendai ngot te kim nang banwan ai ngo utrai. Ndre uwei pade uwan ban ai ngo utrai. Te kadi kataru ka wei te ka bangi ngi yo em babun na pedeng jongi ngi kilat te ban ai ngu utrai. Teng ngi ngomit ba kadi ka jingle ka jongi mo. Man shu omit ba kadi ka jing tre ka jonga bang along kum ni mas rius pa kum ni de ka jingle ka jonga re em. Tam dei mangi te na ma de utrai. Ba ai ka boring itu mo ban yo ka spa. Na da dei ma u ba ai ka bor em ban yo ka spa mo ngi ngim long i te. Masih sha utrai u ong ru bangin wat shuai ka hima ka jong u bat ya ka hok ka jong u bat ke baro on sa ilang tam me phi tenga nget ru ka jingkot jingkar ko de ka wei te ka spa ba namar ban shu ong mo menta mo ki breu te long ngi pet menta ka jingpang ru ka roi ba te Kadai. te ladangi sisangi ngim nang ban ai ngo utrai ladang ngim nang ban wat utrai em ka jingpang sisa kala awan be te ka jing em ka jong i mo te ka de kata te nganget pada ba udi utrai mau balik nama kajing bahaga jong u kajing snake jong u te kaya ibot silinter kajing em jong i te de kata te kumno pada phi kata kajing ya jing lenti ka jong phi ka de ba hapor lockdown mo phi ong te kema ka tu ka por ki khang em ka surok i te phi ong phi de banwan chani long kampat don ne ka tu ka Em haka tu kapuar em kila sedang ban peli te arja apway haka tu por lockdown arja arpau ngala syong sabe hi ngapet bik video ai te hatu kapuar be kila sya ken ban kikali ru kila sya te kum tu dia ban yat te nang tu kanya ngong ani mlong syuk kum ne te ban syong sa hi te tengah kuah hi ken mo ban ya kendo i nga ai ngu si sya pada belong ba utrai ukta te haka por ka bade biang ba utrai ukta engi ken ngas ngongu hi ya kata ba utrai ula pen em ngi mo la da utrai pen em ngenom yo ban pelaru syaki ka su thu ka lockdown te ka li ka por jong ka jingkir khu mo higi babun ki long yeng em ngayo sngo de haka tu hi te ba ki yo mat utrai kio ban pedang utrai kumbu Joshua wong te nga bat ka yeng ka jong ngin sakri utrai nganget ba ka long yeng ka jong phi ru ngi sakhi ya kata hi ken mo kum ka long yeng ka jong phi ki khun ki jong phi mo phi wan long ban yo ban sakri lam te te ka de kata hi ngi sngo thu ba ka de bit tang ka jing pha jong utrai bat ka jing ai ngu ka jong ngi kalam ita su utrai te kat ba phi dang ya kum ta de long kum nu min shwa pa de long kata ka jing long ka jing em jong phi namar phi ong phi pedang utrai arajar arphuai de o arphau hai te kumnu shwa kata tingila ban ya phai khendiat mau kumnu ka jinglong la ne nganget namar bonsian ka long yeng em la da utrahi don em nganget ka jing bam ya thu jing mut ma kum sikurem ne bat ka yeng ka sam e namar ngaru ngatip i kata namar ngaru ngade ngayo i la ka jong ka yeng te long email pa la ne siparang em judan ka jing thu jing mut bangim pat yo utrai te phila ban batai ngi kata sisa nga ai ngu sisa utrai kata ru ko we am ba phi ong ta ngadakan mai kata jing rai be isi rai Sophie te kata jing rai ka jing te ngas ngongu si sai utrai am namar ba u ai ngi kita jing ka wei am ka ba ngas ngongu long ba ai kita jing la daum ai kita jing am la dang ngim dan ki jing nginom kan mal te yo blai nginom su thu hiru ya la di kan nginom long nginom phai te so blai ta ka daw nga ai ngu ba ki don ki jing ha ka jing em kan dang kan ma ha to ka por sisa ka jing em ngala long kum kabalang Ephesus te kabalang Ephesus man kadang don ya jing dai andre nga nga su thu em ba ha ka ying ka jongi dai kam kata ka jing ngam su thu su thau te phi kata ka jing long ha ka ying ka sam kan ngam su thu su thau re Henry nga ai ngu si sa pa de yo try em long ba u te yengi kata ka long yeng te kata ka long yeng si sa ban da ya karen ya kata ka long yeng si sa man shwa ka long yim dan kata ka jing ya su thu jim mod we ha ka tu ko por em ngan ong phi ngam ju su thu su thau kata ka jing em kum no ka ya kum no ka long ngam su thu su thau nge don la yeng ru ngam su thu su thau kum no ka long ru Henry ai ngu pa de yo try em long ba u pen long te kum u tu u khiu ma u bala pra te kum bak tien jong blei ma ko ong ba u tu khiu bala pra Henry u pen long biang te yo tu khiu ka yeng ka jongi ru em ka long kum tu te ka long u khiu bala pra ka yeng ka bala pra Henry u try pa de u pen long te u shna biang thau thmai biang tu khiu em ai ngu si sai ka ta ba u pen long long ba u thau thmai te ka yeng ka jongi
sabai ma iru ila kala ko bomon nga ai ngo shisha yo trai na mana kan mah tu ko por em ka jinget ru ka ya hoi long ba ha tu ko por ngidang ya don ha ka ju ka balang kadang biang andre ha ka por banga wan shakri long kadon ti ka jinget thot ba kadon be hi kham tam ha tu ko por bala pan baptis le na kan mah tu ko por banga pan baptis ru te kum ban shu ban tep mo long kum ta tinga ong kan ni nga ong pet mo nga la sha nga ni pen baptis no yo nga bele film pada pen baptis re men shwa yo pada pen baptis re men shwa tinga ong la da tambang aku hi ban pendap mo ya kan ni na mar ba shisin la kala ba mot kawan ti ka tu ka jing kwa ban long utrai hi mo kan tu bangi dei be ban pendap ti ka jing ya ka jing pen baptis te ai ngo yo trai pada nga daya tu EPM shisha utrai lada utrai hi isen a lada dap da ka jingai am nga tharai ngam tip shu ka e ka jing pang ka bangan yo kan namar nga kan mau ha ka tu ka po dei ngala priang makana yo trai am la long ba ngadi bat na ka khuri jong uble ngadi bat na ka khuri jong ka perthai namar nga daya tu hoat men shwa ngala ju ai ma ka jing pla ba ngala ju bam te kini ki jing bam ki basniu te nga aingu pada ya uble am ba upelat pi nga na kata ka jingpang andre bangan perkhat ya kata am ke ga ba utrai unle lada utrai bitar dengan tip shu am ke andre nga aingu pada ya utrai ba upelat ya nga am ho katu ka bangan a jing plab yang fi mentamo kemudian sapang katu ngada kan mau sisa ha gitu gi por dei bang abam ya tu jigbam am ani kala te sisa pi nga long ba ngala long adik hadu kata-kata te Ndi tu EPM tu kapor ha kapor banga kwa ban I no mo bun sien ha ngala kwa ban I te ngala kwa ban long ban I no kitu jimba mo ngam kwa shu ban bam no mang su thu kam jonga ro kam long shu kam sha shu ra tang ba kam la ra pada kai le persha bete kan ka do ka kwa bete ban bam te ngasi dua bi try nga try ya rap yang nga su thu ba ngadala di am nganom la shu te ngasi istenat bahagi pastor daki ai jing keran syapang gitu gijing bam kalau ngai mensip tu yang ngai ngu si saya try ru ka wai pada am bangawan ban pendap ya ka Bible school long limbah ka Bible school ru ngayo kini kijing hikai te syapang kijing bam jing di ka ICM mo nyo kijing hikai ki babun ngai ngu yo try am long ba kaktien ka jong blai ma ko ong ba kapen khuat te kaktien ka jong blai am astu kat bangadang syakri yo try am ka yai pen khuat te ka jing em jonga atau ko por nganda ya tu EP utau raja em ubang ngala ber da seben ngali shem ngali tam nang tang onga hata kasni ngarai te nga trang ngam bam shu andre sesh pang em kawan kado te mo ka kwa abet em ngali tam nang tan po da seben kam dan kata ka jing kenjing ru shem bet bam bet teng ru la long kum balik krong no neki para marjan ru kum tu te prabaya bam kum tu te mo shi ya pan ke ai lang si kum tam ta bam bala lot kum ta te nga ai ngo pada yo try am ha ta ka wis ni ba ka wan shisha ka ta ka jing long la bun sien te banga kwa bai ban I no te ba kum ta mo ka met kam ya de ra kam sedang ban shitam e te nga ai ngo pada yo try ha ta ka wis ni am ngada syong dua sisang kerpat sisa yo try nga try nga yarap yang ngamla syu ra nga stu da ka bor ladi am ngamla syu ngan sayap te ha kata kasni am solingo te ba kum le sham step de nga ki kamot ngala te nga kum num tang ngam kwa syu te yo ta uraja nga kum num ta dala de bam jali kum to shi kwa te ban shi kwa ba ban bam nga kum nu kum ta nga klam kwa syu ban bam ta uraja ma berkat pi si teng mit ru em dengan ki gum tu ngawat raja haja ka bangan wat ikak tin ke jang le ma ngawat ban ban yo tau raja ban bam te si teng mit de ki gum tu la de ka por thia ji sam de su ban bam ke ik ma tamba da kendit gum tu si teng mit em ngasem yo tau raja ngabam mong ta te hadir na tu ngai ngo sisa kan ba utrai long uyarap sisa te yang bangala ban I mo kita ki jing bam ki e kata Isngongo mo try na marba kumtangi layo sngo ba kumno ka jinga lenti ka jong phite long chwa mo philong kumto te phingop ha ka jingbam e mo long pisu tu la long mala shat ring marau te shat te marau si sang su thu ba teng ngi bam em ngi sngo bam nei le te tang pas ki suki pad em ka te te ngi ring itip da ka bola de ngi tip ngi dum la te ngi don kam be tang try sa no pala jong mo
te kumye phi bat ba Friday kumno phi sham you try kumno ka jing ya linti ke jong phi Please bun ko piba pila pula ka por ba pindon kar bat ngi ne ka por ka bamta oi ka ban ko nga angu yo try ma no pula penlong yang aku ne bang yo syong hang ne ru de ka jing ai ko jung try hoi bang apoi ni kong hane jakaru mde da ka bang thrang hi dala den kong ni lok hi ni kong arki pe yalam yang hang ne apor benang don kan ni ka kamera te wan jang sang hane atu por ngadon prang jing stam te ong ya le jing sang asyong bai te ya le kan shulej bud abom ban se te mne bang thrang hi trai te bang lej bud ka shulej ban pen ko ngo teng lej hang ne teng ya syong ne te ngeyo han sing ya syong jang sang ne te ani ngata la kran pastor tu par ngam suthu sutha wa te kran mar ngam par ya kendu te ngam par pediang trai ngam par suthu te la de por pha duai te yang akili pa duai khamat ban yo jim khiam te ngalej ngashulej na tu lai wan tu par la le chieng rum suthu sutha ala sai ki ka jo ki dawai ngadi biang te la poi sa hoi ka ta ngai sem ngato par ya sem to ra de por ngang chuan bud be je te hak por ba ar hajar phuai menai disembar dan kadon jing sang aingu hang ne hatu ka poru ka jing pang jongam kala jur pha te kala jur pha ka jing pang pade ngong le kumnu ka nya bang pang gumne ma i pat ong ya le apilej nya jing kya be nyong ladang le chteru namar nga ngom tate ladang bam ka ikam ladang bam ka mi no te ladang bam sibu nga bam ja sipliang kemut steng pliang kemut kan mi no kanum ne ha po jong ate ka bam kanum ne te ong ya le ka le chapot duai nge bum le te lawan hang ne te la dila jing sang lai ya sang ne po kan kadang long ne po ka to po long na kam perking hi ban ong ban we bun bru te la syong la kadon ka worship kadon ka praise ang tupat te la ai ten hadin pade por baya duai la pa tho tu kimat jing duai te ke ai pikwa ban pen duai la tho tu kimat ang tu tengah pade ngapa pen tho itu pen tho ma yang aban ni ha tu ka por pade ka jabat di pastorang ba ya duai lang skrup tu te ya duai ta pade to la duai ta teng la sang tu trai don te ka ni ka jaka teng la tu ta pat to yo sudah bang kada syong shit te kai ba syong shit ba batam ma em to te adin pade la dai kala lakut ka jing sang ila ai sakasha jumpam ki pen krek mon ta ki pon jing hatu per ngawan ngan bam ni ngam bam ni jing bam te ai ka foi ba kasha ngan bam ni kan la dengan bam saya ai sibit ngan lek pirit long kuma ngan lek pirit ngan lek yu te adin pade ong ni ngan bam to bam ka bam ngej ba pimelai ta pade ngabam tu kaca ngabam ben ngadi kasya te bar ka bam bar ka sengap ya po la jong be bas ngap ya ne no bar ka bam bar ka sengap kam lele ma trai tengah syong betul la sedang saljing seng baar jan met kam lele repat hadu benakut ka jing seng met kam lele te le roi bang tu khmat tengah si roi ya tu khmat tengah le seyeng ya tu ini kam lele ma tu jimba mana abam tiang ngla ong MP kam lele pi bam ba ka ki sakri jong trai la pen krem ngai ba kunum lele nga to kam lele tengah bam be tong kam lele te la pai hieng te la tia la kila sai mustap la kan mau biang ki dawai te bang habdi ta dawai habdi biang ki dawai te din kata pade kata ka jing pang kanang duna te kanang duna nang duna te ngam teraya de no to doktor pi no to doktor ba lishima ngam sungu ai buram ti trai pat suthu par suthu nang ting pat nang manai tengam suthu kata trai pen khia yang rai nga kan mau ki doktor te ki pa pen khia yang kitu ki dawai te ki ba penjam pen sai te jumpa yang rai hadin pada kata pada kawan saka kajing seng healing populo kawan jing seng populo pada syua ka tu ke healing pada kawan ka jing seng hang ne ya sang syua ban long healing kade ka semit ni Wednesday ka pa dewan jing seng hang ne tengah pat ngawan syua jing seng ngayo ta ka jing peslek ngam suthu ta ka por ngong tep kata ka ban jai nga kadang ruai hang ne ka tengah nang syua te pada suthu ba kata jing peslek kadon ha khamet jo nga am lawan jing peslek ngai le ngale be benam ki ber kinum itu te nga le be pen nganam ko ba ki ber kin itu te nga bangan don ta jing peslek
Hadin pada ngasyu beto tongan ngayang na tay ngayang ngawan paduai. Kali paduai pastor. Tele paduai pastor pada teng lalej no. Teng lalej syong no. Teng lalej biang hayeng. Teng lalej hayeng ya lenting nang ner surang tu ko ngarki ong. Di balai ngam ne ngatersan kambet ngatram su tu su tau kata kambet jong ka balai kulung kumne yang yang opio jum perselek ngayo jum perselek kum tu sa. Hadu dah tersan tu jum perselek tiba kan. Oh kan pio jum perselek kulung kumta kan. Te pada kata penyeng layaj ngaya kum tu pa arajar pu ar par kana jing sang hiling. Ngalale jing ya sang hiling. Te ngasulet kum tu pat sakri terang ngasulet ba jing sang ngasulet budi i namar ma i ibayalam ngaingu sya bangayo ilok kum arki ma ibayalam te ibayalam yang jing sya mau ki ong ba commission rang mau yalam ya kaying klik kaying na. Hanga pada em ngamlong e namar badai ma i ibayalam lenti. Lam dai ma i em ngam yo hirup ban syong kan ka jaka. Namar aku tu kepor ma ihi ba ong yang ya lejang si penbor ba jangan. Kau wiru long tama. Kadi kajing kok ngut teh. Tetap kok ngut em long tin boleh kok mau mai samal kajing kok ngut teh ka khampa mane kajing kenya teh. Kalau ta i kong arki long isu ya lam mo pi. Dai lada pi pa fem kok ngut teh long. Kata teh. Kalau kumne kajing pen kok ngut jonga kalau ngasu pen kok ngut yo ngayo jumber kia teh. Oh. Mendai bang kok ngut bang nak terang ba tera teh. Asu kok ngut ngayo les ngayo jumber kia nang tu teh. Ladang ngalai yang tu ngayo jumber kia sisa. Teng layo jumber kia teh pada lang la ngayo jumber kia makan aru nak pai biang teh. Teh hadin pada lapai jeng sang arjar pu ar kodan hiling. Tenang tu pada ngasdang ban wan budi ban lejing syakri ban wan jeng sang hang ni teng kharlanu ang wan. Te pada tu ila yalam yang yang ya lejing sang biang. Teng ong ngan tang sisen. Tambah menmit ngam julaj. Te hatu kapor pada ong ya lejing sang mau lai katang ngapen ngam lej ngasu ngam bet yang lej one pi ya lede kapar ngam nombrong. Sisa ngalek kum ta pat kapor. Ngalej on ya ki lapo yang tu surok ki lejrung jing sang mengapat direct semoyang. Han mo to war po biasa yeng. Wan ton bang tu sini si ayu kala jangan te ba kwa lej sang te. Empu apa nong ban lej sang. Te hadin pada ngaptip mau turai kuta yangan marba. Ma ihi bai seduai mon nem ta jongahi maro i saja duai sajanya ong ik pastor ma pun bu jeng duai te nem ta jonga ba ngan kelak bomot. Ma iya tu hadin yang kata ngaptip. Te ma iya tu ong ade kata kata. Te hadin pada pa jeng sang pomolai. Ngarung ta jeng sang. Mar sendrung ong asung ke per ta kacaka. Apor ba barwai tu kapor yang dang yalam worship barka pre worship dengan lambai pastor fair pa di Sofi. Atau kapor pada ngasyong. Tela po itu kucing ruai ba. Me kata me pen kia. Me pen kela. Atau kapor pada tu kan kapor ngap pen kenduk yang abang ngayam tu ngayang. Ngan num le ranya ni num ngayam tu. Ngayam ong terai. Ma ke ike bang lale. Ma ngalale kalau ke ike bang la ngelaburi ya. Ma kapta milok ba ngalale ke ike bas niru ngam ju tu. Ngalo ngapan susi uterai te. Atau kapor ngapan map ngalep kapan map tu kapor lepat duai. Tak susu kan. Kadeka diuterai bapun kenduk. Mendai mai isu le yalam lentianga. Rei diuterai bapun kenduk yang apa. Hadu bang ngakela no yala de. Ngawan jeng kelah kebumbun no ngapendap no tak kahok no pendap. Ngapedang diuterai senang tepat. Ngapedang nang tu ngasa lejing syakri pat. Ngalapai jeng syakri pada rapoi sonde pada muka asyuba. Bang pep. Langsung tenat ban lej. Kedai. Langsung ngu isyapi ong kumba ka ketin ke jong belai ma ka keren apa ka kitab jeng start perbab kalau nang bakat sau ka mur ka ngba ka kentai ke start ma ka te ke long yeng. Hawa je kum ka kentai ke start ma kan te ke long yeng ba mla ban te de lade te dai ladam dutrai don nakat lembat. Dutrai don nakat te kadang la ban te ke long yeng. Kadang kan sungguh syai turai. Ba penla kum ne te. Pahadu bang na yosong kena jakam taru bang ngadai tu try ba yalam lenti. Lada utrai don mo. Ngaru kanum yo ada ban syong di Jakarta. Mati ke jing yalam ke jong utrai mo. Ting nganget nyamar ba kumban syuang mo ke jing syakri jong ilik kaslam mate. Namar kalong kumju hi ngaru por bangalet ning kong kaslam mate long
long Pak Jumlian tu mah kum gitu gijat jing Syakri te. Teng lewat orang gubernur teng ba kedai ruai te habis syat te. Ngim te menang te ban kong ban syat ban syat ban ya ya hak jing syai ngim menang ban kata kenti ajing syai ngim taruh ngim chulai Long chia. kong nang ibit mo. Nang ibit. Ibit pi long. Hadir Kajing pada Syakri iu kum jadi mo. Hadir tak try pada Kedai. kaktik syu. Kayak Ya kejar syu kenti. Ngas kong su kalau ngom tahi mo nong ningkong ngile ran te. Long ngom tahi oh ni dayu ite nong kumno la ni mo kibriu kin nong kumno te. Ngas kong su la dapat de ngibo no kata ki baro em. Istu ba de ngis kongu te yu try bu la le. Bu try te bula penem ngi em ngimle ran sure. Takkan kumbaga ketin jong boleh mo kitab sam lai pisau kata dukat baprate ko ang atau mat batu kemi bau try long baprate shisha am tang kita ki beri shisha ki bala yo mat shisha am long kis ngau thu te tang ki ba mat shisha ki so thu long ki tep kan re ki tu ki ba mat am takadau shaidon ki ba komen sneu romo siapa ngani po internet long kim pat mat te le di takadau kim so thu te kim tep te henry nganget hiladaki ki mat am try maki hiban kam palat susu kata kajing iet mo dalam ta sungu siya mo yu try te fidang don ni ban ong mo long kijing ay lenti mo jong pi long nangay kung ba Friday ru long kumta mo pi menta long kayeng kasam jong pi play ya lang man Syakri yu try tengangay long men shwa pi dan be kajing ba mi susu jing mo menta pat ngangay kajing suk ka jong try mo kalasan syara kayeng kadai Kalau kumta mensyua oi ngimya sutu jengmot. Nga bat iku arki di syukurim. Tambah long hayeng pada long ngimya sutu te. Nga ngalit bela bet man kasngi. Ngawan bet hayeng. Lawan hayeng pada kemi sutu. Ya ka jengmot namar ba artat bangang ada ibru ba ya lengkar pe. Mene belengkar melej auria te melej auria te ba lengkar kadi kebam. Ma ipat ilat thnum nga. Tengok thnum yo banga kamai ngadi hi. Melej pinkor bare kata te. Ndrai pada lawan hayang ma ipat ila trum nga te kadon kedon keluar kapor bo bad ma ila duai penujung duai hayang pada ila duai pat ila duai pen kendu musim pen kendu te ya duk kita yam nga pada ngala ong duai yu kemudian berkayam baduai berkayam ngali pen kanya i mene bang susong sangap jar ba yam i ngali pen tut ke ngali pen tut ngali kunyum namet tem bali wen yam hne berduai telah ada bitu mai sengap bain ko ngala pentut haduk ba indai yo sengo bete ti oi ngabali yu pi pentut bangadang duai ong bali yu duai benda yam komne de duai bi berduai kan mangaptip kan ta trai ku ta ti ngapa ada julung pertet ngaptip ngaptip ong ba ke yam yu komne te aku to kepor pada mai ipat la jang juan Syakri sene te sejak don kitso am kikun di depan pisah pada ngam juai. Namar balai kadon ka pisah ngam juai namar balai bang kile jak kejat. Kimade le jak kejat namar balai ba bakinum yo le te. Namar banga ngasus kem baca kat eka bangadon te. Ka ba eka bangadon mencuang ba kani kan ka baglong askem. Ka kani tenrai jung ade kani. Di depan pisah bai kelima ka perkar kikun tu ka por kikun albina tu ka por tarai dak sansnem. Dang klung. Ya jak kejar nasi apa hadu hangne puternet hangne penuh temai ngam don jing is te kataru namar balai kam don tu jing sen namar bang ngam kuat te bakin let ngam kuat bej ba kinum le syu kindon bej biang hakane pidon bangadon manga kri kun bodon manga te ngale bej kumta pada tu kepor pada yang ngadang adik sekali kai game yakim kan adik phai ngatu kepor kiwai ki kuat baka sunde kan poi ban lejang sang jing Syakri ngapre ngaku bakan poi sunde nomor bayu lekai bersisngi syong bej bersisngi si sejan mas nuan trai hayeng tangban sumpat patsum la syong kai syong tu la bam cha le lekai kim bar shimet la syai kim mobile kim online la syai mesti bro syutia sau baje te nyo baje ne pravaj laki syuki sum dum nam tu le lekai biang hadu dambir hadu dak latar biang tu tak si saya kamet tangam sutu te tu kapor ma i pada hidapan pisang ngam juai reh kakim ban ngam penut ngam benut te ta kan ma ngale ku talung ke ba ngale yaki long ngale insult te yaki ba kinlej madlej tu ngapar nganum lej kaslem bang long ngangat sa sutu te kaslem hai kata
dak ani daki benai lejan dap senami tarai te pade don kapor bai ma i wan jeng sang ani Wednesday don jeng sang to kapor pat ma i da wan jeng sang ngahing pade ngasyo ngadik ya lawan jeng sang ma i chipo bajeri ada kejat nang ne siap nanu thamai siap kamri ka ba jan ne atnum me yang jeng sang ayu kan hadu kata pan poi met hadu kata jeng sang jongi le tang san baje dunya baje pra baje das mel awai atnum me kata ma i padi sengap ngasu ai ngoi syam ma imju pan pai keten yang apor banga long por banga dom ne por bayung nomar ba nganga dom bi sengla dom enu am ngam ju keren chu ngi perkar mun syam por badal lengkar per kayang dang ya keren ga iba baklam ngana bedek te yo ngam ju keren hayang ngawan belang ngaba ngadisa ngabam ngasengap ngatia ne ngale kai kem nang lej mesti bro dalasung tifin syusim syura dam song mila kami bam dukan ngai kamai la jong ngai katalong da kam sim hangate atau kapor kam sungu sia baong kalau kade ka bahajan te balong ka baya support lang ta balong ngak ong kan kalau long subong no bakade tang kan dong peji kun baladon kun mungkin cu te bakade ta ka kurim ka badon hajan badon hasenda ma henre ngaken baji ite de tangi nong peji kun ya kikun ije kata kikun re atau kapor am ya kikun ije ya ilok pade kata kecik ikam don deh perkat tang man tipasol ma imo baju ngam sya ngam kuat ba intep te pitel ada don ka ka babare am sya te ban kata ya kata sya ngam sya ban kata nomor bele kin berfun jogi kita berugi don jogi contain nomor ba layah tax layah pun kai kum tuang mene bele ya kenduk ngam ko sya ngoi turapi pelaja kata ro ba anom belaja kenduk yaki asya tax tang na ka Facebook tamba ilok ilai tip te bayah tek ta idam ang idam bayah tek te kam ne ta tapa ngapa de ngam syap ben kita mobile ang pen ai se ke mobile jonga bangan supaya tang eta ngo mobile jong pidon te pe nang to le nang to ngam syap bai ban kita mobile jonga adu kata wadi ki kur ngam syap bikin kita mobile namar selak tak ki kun pade la ti password pade la lalit ai te tengah ngam don hiyo yo ngam isya baris pang lapau lut kata sini ko lapau lut tema kata ke sini ru kam nek pi kapau hadin pade kapau la dengi lek keberi kam kapau pa den kapau sya nomor pa salam me ipad ngale kum ta pade teng ai ngoi trai he ba hoj la pelai jengina kita ke ibarat ma nak tak kam pertema mentang sungu isya tora ba pelai nak kata bakam don tak jing thobriana hakalong yeng am ta silok tang kata he pat kata long bangalek sadiki mucho long ngarakan mau metalong adu kat nu ken long kata te ya kacing jong abang kan mau kita kai bangalalek mensuate ngarak long ngalek lek benya kita ngarak perkat mentap la pedeng trayong orang ka penkendu syafi las kumrong yam rang ba tu ngusum ban yam te datang kata he ai ngu yu try mo long kum du pat ka jinge dei jong phi mo bat nga try bat ki khun ki tir nga try ka don bit kata ka jinge mo ka don bit kata ka jing separate te mo kam don kata ka jinge teli mo mar la da kami bat ukpa ki me teli nga ki khun long kam don te kata mo ta kan ba ong phi manne ba ong katu ka jing et balang Ephesus te mensyua am ngala long kumba ngawat ya katu ka jing et am long kham tam le ngam dan kami pashu long ha gitu por bangampat pediang ya utrai am ngasngo bet bam dan be it rete namar ini ru idang em ka perthei long kumta kan mo te ngasngo bet ba kata ka jing et am ngan le wat na e ken ngam yo te kata ka jing et mo ka banga ngakwa ngam yo te kata ka jing et ngapoi ban long ngala pen susi ya utrai te ha ki mo tambang aingu pada ya utrai em long ba ngayo pada menta ya kata ka jing et long utrai te ngasutu ka ka ba ngakwa ya katu ka jing et em ningkong hi dei ba ngan yo ya utrai shamo kata ka jing et ka ba ningkong long ba ngan yo ya utrai te bat menta pada ngai i ba utrai long ute song te ya ka yeng ka jongi long ngidan kata ka jing es thu jimon ngidan kata ka jing te iwe habangi keren ru wat ki kun ru em long kadon te ka jing per la da ki i yang ki kimi ki pa ngim ya jan em ngim dan ka to ka jing keren em itu hi maki ru ki kun kham tam i kun jingi mentai insadon khat arsenam la kham he ila su thu te ha gi tu ki por em ma i kham shalang hi kin thei te mo te ha gi tu ki por ru em bang yam pat pediang re ta bang long kum ta la ka jong ba
Nya sa lang tambang nya long kumta te kam dadan te katu connection jongi si kurim mo. Te itu hi ki kun ram dangi la ya dam mangi am kilong diau be kam tu ki ko. Long isin ai ba te kam tam mo long bangi la don ki kun am long isin ai te ban pe ki kam tu. Tang ba ai ngu si sha pi yau trai long me iru mo ko menya be la ya tu be idam riang am si sha hi ya kata. Ai ngu si sha yau trai menta am da yo I si sha kata ka jing ka ba utrai u weng te ne I ya kata ka jing dam bi jong I te. Ba utrai u weng ya kita ki ek e barokot. Menta am da tu pi long ni la don te ka tu ka jing ya sha iwe ya iwe te. Lada ngi adom ru kum tu long shipang pumba mo kak tien jom le ko ong ka jing dom kam de te ban sa haduk le syai hadu le shai re ka step ka di ban ka jing kemen te menta am ngi long kum ta long ka tu ka jing dom kam sa shu te baro shimet re ka men step pada ka wan ka jing kemen long ngi lai ye ngi lai keren ba biang ti kum ta hi pada long ngi la ban ye te iwe te ngi la ban pen I moy ya ka jing bakla la dang ngi la ya bakla iwe ngi la kum ngi la ya pen ma ngi la ya dan biang kan kata ka jing ya iet mo iwe so shisha yo try am ko we bangal kwa ban plaru am ko we kadi bah ka to ko por shisha ho ai ngu yo try am hai to ki por ba ngiya ta ka kajat dei ha to ko por hanre kam dan rapat ka to ka jing so si te kam dan ra kata na mar bele ba batrang ban shakri yo try am ka kemen baik kita kaman siam de ya kejar ro am ka kemen baik long sabah tu ki por am nga ai ngo si sha yo try idan iwe I parasyon kha jonga kan ba me iru ila yo try ila wan ji seng lang shane de ngi she ayat beda ka kejar be bat iwe kam ta bat ki khon ya shingan bete de ya men mi ru ya shingan bet te la ayat kam ta da ka kejar ngakan mau shi akan do ki pastor ru shi tang danti ki shi ai lef ngi ban man shi ru shane ngi try kam tu mo na wan ji skri shane te kila I left yang ngam ta teng em ngi se duai ru te ba teng la ba se gi kon te la tha hi em te ngi se duai ru ngi ong try pa si ane try ban I left em tang ba shisha pa de ka long shisha kum ta em ki se wan be kin jong pastor de kila wan na maulai kum tu ngi dang wan na yeng ngi la ken du steng nanti ki se I left kum tu kan shu shane te ha kata ka sni pada be I pastor maulong ikran em kadan ko we ka jing kran be I ajing flash pang la dia ke ni ong ba ha to ko por bi kwa ban thiet bai te ngakan ma be ong ba ilik kita ya kata ka ba jong ki prio em tingar ha to ko por te nga ong kan try ngala sedang itu ban kwa long ban yo da kata ka kali mo bangin wan jing shikri tinga ong ani pastor ilek kum ta long ngala yo men siam te ngaru ha ta ko por em ba wan jiseng dala waji seng nang ni te ngam ya thore gitu ki bayawan lang ki bayaya ki jat lang te ngalik ta na mari pastor yang bu isu likta te ya ka jang ki bri ngaru ha to ko por ngade kum ta kan ta ka jinget bit te ngakta ya ta ka kali am nganget bet utrai am ut sa ai bi yang shishan de tu epi long ha to ki por long kata ka pisah kam julang te karangat bit te kata ka pisah te ban ong kata ka kali li am kade bi hasen bi haranga bi ban mudur se ban mudur se kata li kalong ka ba te na benta jingi kan ban yo ta ka kali tang ba ngam te pada ha ka to ko por am kadan bi ka to ka jinget hanga te ba ngin yo ba te ngat kade bi ka kamba ka jong utrai bi ngin yo te to ko por ngawan shine nga ong ya I pastor molong ngawan ong pastor nga ong pendwai se ba ngila kwa mo ban yo ka kali jong ong pastor ngim dan pisare tang ba ngi kwa pada kata ka kali mo ban yo man ji skrin na benta jong tra pastor ila am sim kom tahi ong pin yo ba ti hadin kat to shite yo mat kata ka banga pha dwai I am te ngande thu pi ngala pho snyu lupa kata nga ada wan pha dwai pastor ti hadin nang to am ngasi ong I ru nga ngan ni ngala kwa lok nilai kwa kali mo ban yo ban wan diskri te hadin nang to ini ong yo shanu hi kata le te ong ta na ong mo ka jing pala jonga buto ka barit tem de ka bahe te ong pi I ka kali kata ka kali da kilak mo se ni bisa ong pi shu mudur ka ai bom lang ong la pidan bisa hi tit hi la nga te ngam yo ong kum ta ma ngapat pediang tu turai tu ka por ngam ngap tip ngatang tangila deru tang kebayeng ru da jenjar pendap yang ngaku kali ngata taka talong da pio saya tin ma pi kata ngau me ta tin ma pi kata
pio tu lat pio te ngondon bok palar ngondon bok don bok palar ada pio te Itip di try mo bukerku. Namar ka di tate ka jinget em long nginget te namar bang itip bang ikwa em ya ka tu ka tiar ne ka iki ibingi don kam em ka di nam tau try te try we i ka do no te di ka tai mo. Hak taga sini ken ngala pho sini kum ta te kata kali kata bang pho sini pada am ngai ibe da kitu ki kali pareng bet kitu ki kali jingkang be ayu bete ba standard be kitu ki jingkang te ngala pho sini kum ta ken kata karong ru am kum ko tu karong jongi hi bangi yo kan ki kali bementa kan angu yo tran te ngala pho sini kum ta te ta kali te ngonga dangala kim step kata jim pho sini ngongam te pratip ka banjia sisane ngam tep kumno te tambah ngong ato nganget be ngong atra nganget be men ai be ngi kata kali te de non to am de thu epi kata ka pisar de ngim dan ra hakti ken ngim dan ra te ka pisar ka badan habang ru am kanam kot ra te kat kata ka ba ngi de ban thiet kata kali tambah angu pede yo trai ha ka por ka jong trai am u ai ngi kata kali te pre kumno kata ka pisar ka dan ka de sisa ka kamba jong trai te namar ba lada utrai hi lek ki kamba em lada utrai pendap te nganget nginem yo ya katu kali ngai ngu si siapa de utrai ba katu kali mo ka hi ka ba utrai u ai em ka long be ka ba te ngai i em ba wala ka de ka ba ngi syu da ka scan han makana ru em re kam da kam sniu te re ki kali scan han te pilate hi em ki long kom lo henre ban ong ban phashna le dang la thrai ban long ngiyo da ka babaha ti nga ingo si sayo trai long ba ujubab kanya ki jing duai hado mentaru em ke ek banga kwa em nga supente be so trai nge ibet ujubab bete ani nganda perkhat si saya la di em nga teng teng man hakan ni healing man hakan ya pulo ngapet ha ka first di ba pelong ya ka healing em hatu ka sni balas dang ya ka tu ka stage main stage be ken podering ngadai isi sa kata ka kamba jong try ken nga shu jawi ke umat ngam nang shu kata ka por belai worship te ngam nang shu kumno ban ong ku belai shibun try ru ngala shu jaw umat bet namar belai ba nga perkhat ya kata ka jing bha ka jong try em ka jing kerku ka jong try dei hado menta long ngam la shu te ban nyau ban jer kita ki jing kerku jong try em la shu rasisha long utrai kat ba ngipan em long ngai i bau ai bete fi hoi gidan ma ki jingpan ki ba utrai long open slam upette kat no ka jing esha ka jongi ma henrai gidan pedi ki jingpan em ki ba utrai un ai hang ton turu ngakan mau man shwai ini mau kum ban shu ai ban ya tu no kan dia bagadan ka to ka por te ba i idan tai wi iba long ba kata ka pisa jong i mo long ba i klem pat yo te henrai i ong bet nè nằm yo shi hira kum tam ta te hadin nang to pada am ngong em pin si yo bet dala de ka por ka jong tra te ha kata ka por em ha ka por ka badi biang ini iklam poi perkasur ban yo ta pisar henre aingu pada yo trai em long ba iyo ha ka por ka badi biang te trai uklam kentat uklam ino kenya kata ka ba de hok ka jong i mo ban yo long iyo biang te ta ka daw aingu si sa yo trai bat ka wiru dei ka banga kwa ban ya thu epi long ba habangi pen ko ngu hia ka tien ka jong ulei am ngai i bet ba utrai ule be ki kamba te na mar ka tien ka jong ulei ko ong ba ngi dei ban buram yo utrai da ka spa te ba daw so ni ko mo da ki jing ai ki jongi te ngai i am na do bangi sedang hi ban ai kini ki so ni kong e kini ka wei na ki spo am ani si sa utrai ki jing kar khu dei habangi perkhat am long kumangi ngidang sawai dei shibun ha gijing lot pin perkhat ka bai wai yeng na pin perkhat na dong sedang te gi bai school gi bai e am ban perkhat sisa da perkhat bat ka jing yo ka jong e am ban su perkhat e kata kampoi ra long kam kot te kata ka jing yo te ban siu kita gi jing siu bar khat kan kamla ra ban long re su ai ngu bit pade yo trai na mar bangi pen ko ngu te ka tien ka jong blai ni ai ngo ya kata kan long ba ublai pada upendap bete ki jindan kam ba kawi ru bang kwa ban itu ifi de ande itu par kwa nyemla semua banjir kita ki jingker ku ki jong trai ba ong ki kamba ki jong trai nganda pe sisa man ka healing am nadu pas sedang ka healing ni hapok pulu te utrai am ulek kamba bet nyatu ifi ba
ngam tiap mau i poi kan mau em kata renga ngapet em ba utrai ulia kamba bekat ke badai ke healing em iyo trewai bet ngan itu ipi ladade ba inom yo ban trewai em tharai inom yo ra ban wan syake healing boros diyo te ban ai ban syakri yo trai boros diyo andre ai nguk pade yo trai em ba iyo bet kat badai kan ke healing em long iyo be ka jing trewai te kajing terewai kalau long kamsting kanya iru kendiat ma ai ngut na bentar kita giba ai terewai ya iru ngobat angku boleh syupun na bentar jengki ma na mar kalau long iyo lat te ban syakri au trai beros dia te ban pelut ya katu kapor ma na bentar ka jong trai ka wiru ka de ka jimpen ko ngut ka jong i kloi ban ko ngut ya trai te ka jing kerku pat ka wan au trai ma trai kerku kata hiken ka bangis ngut pelan Mar kumbaga ktin ka jong ublay mo ka ong naka kitab malaki te try ong num tunjuk te haka ike ritang haka way di ka spa te ka jongi na maru ong tunjuk ya ka ba long try ong an plain em te ka jing khang beneng mo on the no ka jing kerku te ong bon sin ngi kibreng ilong kum tahi long ngi yo mo ka spa ka pau bro mo long di try te ba kerku mo tama long teng teng yem nang pat ban ngongu te yala di ban pelut am ngim jus ngau era mo long ban ong pat ban ai sa jing sakri o las ngok ta te teng teng ngi dan kam ka bam ke ike ngi pelut bet ngim ju perkhat te ngom em le le sayo tang ai khambun pa su try ngi la bu jing kli te ngom ani ngi dan kam kata te re try pat em ong ba ngi de ban ai te udah ka do not barok ma de kata te long ka jing ai jong ili kam ya kot hiru te bat ka jing ka khu go jong try ma ngin ai ngi su ngin da pelang ka spa jong hiru te kampat ya kot te bat ka igu try ule ngi em masu tho long kata de ka we te ba kuma phiru mo ki ba pet ngi la yo sngo na du mene kumnu ka ba utrai ula le ha ka yeng jong phi ma na mangi so tho te long de tang ka ne ka we ka long yeng em ka de ka we it's a very small unit te haka imlang ka sa lang ma long ka de ite ibenta ibaret te tambalong bonsin pat em ka long yeng ka jong ite ka pat ka pra na marbale di bangin te ka yeng ka jong i halor mo siang te udi Jesus Christ ngapet em mentalong long bat suong ma long ngiu ite ki yeng ki sem long aingo utrai te oble la ker khuye ki ibreu mo bekin sna ka yeng ka ba e te de ka jing e pat kam dan ka paja te ka yeng pendarung ha gitu ki jat yeng em long fisngo thu bet ba ka ta ka jing e kam dan ka jing teli kam dan la pin pet ka long yeng long ki kimi ki pa ne ka jing de bat ki khune kam dan te ka ta rengas ngo thu te long kan mentoi iu ke ngin thao ka ta yeng mo long ni ai ngo utrai mo du trai ba ai ka yeng ko ba he andai tambala da utrai hi em de hi ta u center jong ka jing em ka jongi la ni ka yeng ka jongi te long le no ap mo la da ngidan makana ka nu ru te ngas ngo thu bala da ngidan pat ibarat ru em dan trai pa ngasuk ka paho pi long ka he kalong paho bete he ke mo long ngas ngo thu long da ngi syakri hi utrai da ngim dan ru em ngis ngo thu ngis ngo ngi paho bete kadai da mar ngidan ni pa barus pa ta long ngas ngo ati utrai long teng teng mo ngi ong ba ngi su thu ngim dan ka pisa te da ngi ong dan pisa ki ong na ni bi su thok ana phi le te ana ni banang ha ban ut te ngi su thu pat ba ngim dan te dai pade ka jing dan ka jong utrai em long ba ki bre ki pet yengi ki ong ba phi barus pa ba show po te tama kam dei kata ka jing dan jengi tama ngi yo unong ker khu te mo aba ngi yo unong ker khu em nganget ka jing ker khu ru ka tuat te la dei ka yo ka kot ne ka yeng ka sem ka jing kot jing kya barok te utrai em ngas ngo upen biang lat te na dong shadong mo na mar balong ko mo phi mo ba Friday long man chupet te ka jing yo jing kot ka jong phi kam yak kam la te ban mo ban pendap iki jing don kam yeng te dre ngas ngo thu pat long hapor bedon kam pat yo bet mo utrai u ku bet te teng teng ka long umla te ban mudder gi jing mud jongi gi brio te ban ong kumno ngi yo te ka ni ngis ngo thu ba lada utrai em ker khu manu pat te ban ker khu ka de lada utrai em ker khu yengi ha ka kam ka jam ne ha kanu te long
long kan mentoy ra te ngi hot ngi so thu ka de ka wei phi bo trai u kwa be nangi em ka de jong ka men sim jong ka jing ai ngu te hot Ipin ko ngu ka. Ina ala kanu nam ta jung trai ngile ka babah te. ka babha ka La de kam sim ka bakmen am nak baknyum na ka pen bor. La kam sim ka bakmen. Lang syakri trai ngi syakri kam sim ka bakmen am. Long ka ba syakri ho trai am trai perkusya pi. ku ka de Namar so thu ya la de am trai do perkusya pi ya ka yeng ka sam ka jungi yang ngasi meru la perkusya pi trai. Namar ba oi ke jung pala long ngam da de kum ta ki bru ba de ki bru ba pala he kamai ka jima re trai kurku be phi man ka hiling se ka mo em ngala perkhat lupa te la hiling le kum no kan boras te yo hape bela la perkhat te la dab hiling ma kana sungin le bela biang ba hapsu ke jing don kam yang re trai sha kurku phi na du ka hiling ba long hapulo sha am long ngalasting te kam ngasyo ba ki bru syo ba wan le kum ta pen le no kata la shulong la kalong tala syu ila ke iba ja kitu gino ya rap ki benda ki parahi badon lang barnga ngasyo le do ma phi syong no ma pentren ma phi nga ngala jesang ngala syakri trai ma ki par ginum knyum kim knyum me nandu ara cara arpulai arpusau kan arpusam taru ngala perkat mentalel kam slam hot chite yo tama ar kanya du kasngi bangile nandu am ladies nandu kasngi tos dengila sene saya lej tam iu teng ong tambah to nam to trai te ngang ong bet ngan lej bet hadu perbak ba ong han am ban ong bencit ban lej te ban ong kum ba mo kum ong ne ki kapten te nana mo ki nap to ka jing syakri gila jit te ban ong ta ngapa deng ong engan terlesyu namar balai ngan yu por balej bela te lada ki jit ngan terlesyu re syuan bet ka kam syom bet wan tre kata kam kolong ke basuk yang abangan Tama sunga ingu turai pula kurkusya piturai. Ya ke tam ya ke jing junga am la kurkusya. Na du ba kurku ka jing ba kan jam sem kurkuru jing ka kan jado. Ba kan jado la kurkuah siapa pelat pina pakar ka jing long memensua bermeta. Kalau per pak lepak. Kawe di bangi pen ko ngu ya kastien ka jong blay te ban ai kawe na shpo ni kisot ni kom te lada ngidang benut hi ban ai am komon namar man shwa hot mde ba ong bakerdu adu kata-kata ngiyo hi de tambah katu kalut no te unong bamdu udan te henry menta pada am bangi pen ko ngu ya kastien ka jong blay am long unong bamdu ru umla shot hoi mde ba ong ba ngi supahu bet mde rekom tahan redan ki por long bagi kerdu rute mde ba ong kerdu adu bandalik krong te em kai kata te na mo try uang to mo long unsneng to mo kita ke jing pang jing stam ke jing duk ke jing kerdu kanum la te ban ba mingi te hoi ke dan wi ka por mo bang teng iduna te teman ong hadu ban krong pu te dalele nginom lek ban krong pu ge kum ka to ke jing roi te ka ong ma tin ujung blay ru ka ong itu mai kata long bingi syakri ublay te ublay umju peleran pi lek jong ki khun te ngas ngau tho te kalong kum ta hi bangi wa chi shay utrai am da ka do no utrai long kum ta te kum ba fi ong mo long pi la lek ban ngam ta ka ni ka healing ru fla perkhat kum no fin basa haye long long de kita yo to mo kum no fin bam kum no long ini lila perkhat lupa mana kana healing ilong nganam lek terberos dia Andre utrai pada am ai sunan na taga kam double kamot ihaban pep ya katu kacing pala ihaban wan healing beros kadai ko ba fitrang mo long ba fitrang utrai yu ite ka do no am ta long ta ublay ru ubo te ite gibri gi ba ai kam ye piru long mo pha no ye no te ban pet ka jaka jong pi ta makam kta pat ya ka jingyo jingko jo pi long ka biang bet te long i so ba dei bet long hang ni ngi dan bet tang ban pen kraw yu trai te bat ban ye thu ka ka kamba ka jong trai la le engi mo long ban nyo em mla sho ban shu jikir ku te kadai kadai kata namar kumni ngi shong ngi yo ban ringin penhiar mensem de jing kurku trai te mo long kat nungut te ba pli gi brio menta ma ki dan ki hospital ki thiapang kat nu te ki don kam yu tu cylinder oxygen te ringi pat ngila ban ringin penhiar mensem te ngi kemen step ngi biang ngi bet long kadai bi jing kurku trai te long sngongu hal yu trai long namar bangi te ba dam ding ma UM nginum long kom ne te pidang don i show mo ban batai long kumene mo ba Friday pi ong ba pila angop te ha ka jing le kai games
mobile day long ngitip mentaro em ke mobile phone ke wait te ka batu bahaya kapor Hon. mo kam day tangi ki bala he na do ki barit ru te ngai i bon sin em ki hawat ki khlong ret ru te bikin shong khop ki mi ki pa ki ai ka mobile phone bikin shong khop teng teng pat em kim tip ki pet ayu ha mobile te kawan rapat ke basneu te ki khlong long ka rung ke ipat ki bamdei ke haki na do bikidang ret te kum no pada filat mo na kata ka jinglong adik ke jong phi ba filek ka ko phone Kata ka penlai jangan kadeh por ba ngalejing sang pemulai. Pelejing semulai yang kadang ruai kadang yerok tu kawan ka jumpen kenduk te yang ang ba utrai penkelai te jumjung ade hang tu hibang ya kendu ba. Untuk kejing ruai ba kumbiang ngami jet. Te hatakan ba utrai penkendu yang atu kapor am nemar ngandai buru bapop. Kumnu ngayo bandrung hang nega jaka. Atau kapor padekat sama wan kata kejumpen kenduk mesim kuete. Pen kendu yang apa akan mau ke ik bangale kam dei dam tajung turai te kade jong partai kam dan juman toy te yang mat langsung sutu kata par hadin kata kan por padeng la lejing sang biang la poy ka kasngi ka jing khwai turai pade borok ke sim benta te ke sim benta kam bi jong turai ngapa de marui ngamio kawan kata balayu ngamio te hadin pade ngaperkat ang ke bangamio te pastor pada kila bataswa katama lar ki pimpat pendap eta ka hok te pimpat long ban sim ka hok na ka umat numun sim kuj ma tenga padeng ong kata kapor padeng ong no pendap ngaladap te to ngang yai bi kumta ngan lej biang tengan hatu por padeng lain do siang ong ini balik yu ma ngamar we ngamyo pipi yo ma pipi le yo ngamyo ampat sotu te kapor te isa ong kan sabata yang te atau por padeng kadai pertama dengan lejeng sang biang te kaya bet kapor te kaya kapor na kapor poi biang sa sen te poi biang sa sen kan koi turai pa hapo maulai tengah yang biang tu atau kan pendap re ata ka baptis te anang yang ong bet atau kapor padeng ong bet la kanang ruai kiwe kile yo jing kaisuan pastorong subuh la da wan ka jingrong no la da ngin padio chimben ta em kemudian padio te ka jingrong no ladang syai hang ne marwai kini borok le syarong ngai i marwai hang ne ngelong kawan te jemput kedong lada syarong kini ngapat ngasa hang ne kau don jing keta te keta ya kata hata ken kasa kawan ka jing kela ka pembedeng kasa rai bet ba ngan ino ini ke jong partai ya ka kiar ngan ino ya ta adek jong ka kimro ngan ino no ngayo ta ka jing ijong turai nang tu kan oh ngasu ka rasupang adu kata ka jing ijong turai adu ba ngawan hang ni wan jeng seng la saiwan no man kapor la wan hang ni man miru saiwan te atau pada nang ya kapor te hayeng pada imai yang imai te kam strik kam i isai ong hi ong wan num let ong le jeng seng let te let tang bawan pen baptis mat pila pendap kon ong to katang sungang sulet pen long ale jeng seng ru tang ban suk hayeng te long ban num kadam don to ka jing ya kri ya huri hurai yang lai pen asulai betang ban pen ko ngu ilo re hadin pada lai kendu ila de pada ko asyuk ko asu hadin kata sa pendam no ta kanyu baptis tanga sa yo ban pedang turai te hadin kata pada pastor ban teru ia slok ma ba pide ban kumba ia ai tu kan napa yo anis te tu ba Yesus Quran nuk Nicodemus ba tu nang balai tu ba Quran ba pide pendap ya ka hok dan kapat pat nu mensim kapat dia musim ko jadi kata kanya slok kata kadai kanya pendapat ya kata jadi pada pendapat kata pada ngawan no pelaku pembuat pen long ngala kelano ka kelano te ngala laj no kanya kata baro reda perkat ya kata boong ba ya ko mencuali te ngamlong i te nena pada yang turai kanya asalong kumne banam tanah hoj ai burami num tajong lok dai num tajong ihi belam lenti te nga ai be dia kata te hadin pada ngasa join sa ka Bible school ro hoj join ka Bible school ro tambang aktif ya ka keten te ladang aktif ya ka keten kumno kan ngan ngai ya kata ka jingsa mar ka jingai mo ka ngawan ka bayo sungo bayo sungo na keten ka jong turai te dia kata ka ngasa ngai inru la dia po in Bible school pendep kata pat adu bangalong kumdium taru mereka nam taba ngala mal marwe ndai isa kiri jung turai kisah jas kisah duai
pastor hi bay Christian yang ina kapor je kapor nak jing tuai ki jongki bang ilong kumni ka yeng ka long yeng ka jungim kadu ka kadni ka bam taam bang le su tu jingmut klab ha ka yeng ro den ka tahi nam tak syakri jong turahi kia Christian nak jing tuai man turahi pun kenduk marmet pun kenduk ita ka hok berkapop te pun kenduk yang ate te hani kata kan salong ka yeng ka ba suk Badap da kajing kemen hadu kajing iet. Kajing turai. Ngis kongu mo itry na marba. Kumbaga ong te mene long bunsien ngi le hakani ka jela jongi te. Kadi ka jela kristan mo ngi ong te. Tamalong bun pat na preng jongi ngim pat yo te yu try marmen. Yo sa. O long kamentoy te bangin syuong ba o ngade na kata ka balang kumta ni ngawan na kata te. Tamba kawai te ka tin ka jong blay ro ngim te. Yu jisu ro ngim ithup ha te ngi syutep balay ba. Jisu ukha uyap ma umipat. Ngim te tanda te ke. Ngas kongu te yu try na marba hakani ka jing syakri mo ngi doni ka Bible school te. Kadi ka Bible school ka bahikay ngi mo. Nong mensyuang ngim tip te syanu ka kitab ka don kata long ka Old Testament New Testament ngim patla te. Hang ni ngas kongu ngilom ti ki kelom mo. Bagpuli na do nursery te. Kalau kita kan makin kita no. Kalau kita kan swaban join Bible school ro. Kila ong puli lupa kasam spalai. But puli lendat ki ni kitab te bor undu teli nadu kitab nadu ka testament ko bariam hadu ka New Testament pin puli lendat pin sa bisa to exam kini nga perkat kumno ngan le kata te namar ngal ngam diberi benang establish school perkat am ngarap puli swa kini kitab te ada kita yau pi ka puli ngalak ne ngamla ne ngalak puli itu ngalak ya kasam spalai te na ya keren swa aduh jing terai ru angkat panah terai ngana aino tu ka was juga basyukran te basyupule te spalai la syus ngap yang tu lawan ki baterai long no ska bermeur en long meleleng nomor bah nga terang berle Bible am te kis ngap tengah hatu por pede na yo por tang sipang ru am ngaplin no ya ka sam spalai te nga nomor la mobile la yu ang la install ka tu ka apps tu am harus pai pe to sam spalai sipang apet kemut si dekar cita yo nga salah tarai Aduh kata api kebat. Namar ba menjulis school teh. Sekolum julai jumulin cu teh. Manang pelit ka kitab lai subu ang pelit ka kitab na wes le teh kata Ong gospel ngi pecak mat. Lalu tate. Dong pelit ka kitab Isaya, Jeremia le hapwat jika Bible te nadu das apa janu kedon hang no hang na kasla bakat no sapet. Andai nakane Bible school sya kala ai kalau jigku ya babun. Yang asimat kalau jigku sya papalat pe. Ngalat sutu dawan ki jing hikai ba ki baper na wen ru subu mak dakuan ki jing hikai ba. Kisim nak dekat Bible tang kenia du ki ban perno te ladangi kita biak tin ke jong bleong. Kalong pat ke kalong kaya dati ni nambar ka tin blay ri wat lam te mo. Te ladangi syutep malu mala kamlong rete. Masung tu long kani ka Bible school ru em ban su keren mo kata long mangi hadi barok laingot mo ngi lai join te ngis ngo tu kumno kalong. Long ngis ngo bet ba ngas ngo pi blay te long kim ju kenya ya kata ka snam karta te long ngilong ki hep ki ba ete hakmat ki syakri jo try baro long teng ngis ngom ba ni ngali bom jule school show bom ju police show mo kum ma phi mo ba ong mentan long tama hang ni pangi dawan ngilong met keju te ngalong ngas ngom ngilong te ki khlong ret mo ki kum mangi syong ke kelas nursery ne por kum tu bete long kata ka jing hikai ro kalong met ka basai long ho te long kata snam mo ngila let jing syakri ni puli ka ni hite ka Bible tamangim jus ngom tu Hadin bengi join ka Bible school pat kapan pili mo iki khamat ke jongi te tang ka tu yo anes like handri ru te lala lender ban re kam dani e pada long ban yo revelation ni e mo na ka tu dani e henry menta pada am ha berkat sisa ka tu ka jing e jong try am ani mla banjau mat wi la sisa ban berkat ya kata ka jing jeliu kata ka jing e jong try mo Wow, iya jadi kata na benta jungi. Tagay ka jing it basig syate ka David na utray te. Na marbon na preng jungi ro em ngi long ko ba fiong film ne mo long piece ng bam yo jing it te. Na may pa film don show as ngo kun sweat te. Long ngi wat ka jing it na ka pertay te. Kata ka di ka babakla bunsin te ngi long kumta. Teng mo long ngi wat no ban pins ko bahay la di da ka di ka bam.
bangin ong bit ba ngin yo kata ka jing sok ne ke ite Jing keman. ndai te kata tang shipor phi Tang shipor. ngasot te long ngasot ho bade hi tang ka jing et ka jong utrai ka long ibe koren ka ong mo khat lai ka ong te ka jing et ka bai sha slam te hang tu ka la batai lut te phang ka jing et what is love te teng teng ngi pat ka baken jado ngi ngap ngi perkhat dak muai te de ka tin ka jong blei pat te ka la batai lut ingi ke ibangi don kam te ban le Shisha mo da perkat balong ngi ki beri am da ngi perkat long ba ngi wat kata ka jing et teh long ba ngi ong ba ka de ka kiat ne ka de ka kanu ka jing keman kan kum berte mental mo ngi iba ki kena ki badang kena ba hati kini kena samla ka don ko ka video ka bangai i kan ki de ki kena khat arsenam khat wisnam ki lapoi party nga perkat na benta jong ki am nga ong shalong ngam tip te ka e ka ba ki kwa te le si mo ki kwa ka jing iet na ki kwa ka jing keman na henry bangyan wat pe de kita em ban long ka ban la ban ai ngi ubre te ka ban ai jing hun ngi ubre te dan rete ban ong ba kita ki ken la ken ban ai ngi henry ka de betang ka ba ngin yo be kata ka jing iet na utrai te ka ba la ban ai ngi mo na ma shi sin hi bala shon shap ngi do men sim bo khoi long katu ka jing et ka dan bete hangi mo ka dan bet katu ka jing et long ban ong mentally am ban ong ban wat jing et nya ban ong ban ting ting da kwa ban so si ru am la ra ki ban so si samar katu ka jing et ka la dan ka la long ka slay ka jing et te ting ting da ong ting ting mo da wan ting ting ki ju wan hi ki jing et mo ha bangi dang nong ubriu te dang dan bi hi ki jing et ka jing em wan kinu te kwa ban so si am ting ting kwa jubuar te ban surung jubuar shaktu kan ji so si am re mla ban li rung biang shaktu na mar la wing te ngi nang to ma la betep te tu beri barem la de betep ingi ha ka to ko jim pun baktes la ngi la mi te mo ngi la mi na ka to ngi la long ubri bat mai ni mla shaktu ban li rung biang shakitu ki ji so si ne shakitu ki jong ka pertai mo ngi mla shaktu ai ngo si shayo tra pi barok mo ki bapet ka ni ka polong na do mene fin ong ke kata Bible school mo long kata ka ni ka uite ka ba kadai bapelong yangi komneru em kadai kena ka ktien ka jong blay mo ka babat scam yangi te tinga I mean see mi pi ru mo long da pi kwa ban join pila ban wan sa ka office jong ka portinet ba finio ki jing te bakhan banya tingi sungu pade you try na marba mo na do mene ngi la yo banya keren ke barok mo long ni so tu ngi dang kwa ban keren mo shibun tambah ka por pat kamsha yangi mo Atas nono kandian mo abang le syakri turaru kungi la pedang turai boman wi le bet pi wi le bet boman kata ngati pe kata saya le bet namar ba yang asimet te saya le penlong ba saya le bet beken jadok ba tang wan ke jumpen soy deng nang tai wi le ban tu te ka jing ban jonga rai ladanga ngam te bi ka ketien em unyo bet boman namar ngada perkaru boman em uyale baja jing jung am nam ta jing pangjing stamro lang syakri turado uyale adu ta jing pangjing stamro man ka hiling gidan be jing jate ngakan mau acara pusauro syaban sedang ka hiling am ya accident na ko ha po pentor le accident tu kwa te ban penduk nak ban ngin syakri turai hendrai wala kataru ngingim terate ban du no ta jing syakri ngiyale be ban syakri turai mara kini acara pusan taru kawan biang tu kejeng pangap ukwa ba pep no yang itu ban jing syakri te ban masen sedang ka healing te masen sedang ka healing la stom biang tengah pada ong am ya kat banu bulek kum am ngan lek be jing syakri ngan lek be bun ki bam tep yang abang stam kinan ki batep jung ki jong ba pencengan yima papa kitip yin mak ya dan be bat kita maki te kitip tamba kila kliang ap mele ngam ngolon lesu ngam lesu kan ka healing ka bam talu ka healing ka jing khu te ya ki jing berku jing ko jing khia te pen khia tengah ngai ba utrai ya ki beri borok bawan healing am pen khia syape yang ngaru kum ju hi pen khia ladanga ngaskam ba kerja do am nganum le jing siang te nama ngan beji syakri nama balai ka touch te kamet kam ailatendre ngam ko ate ngak ko be syakri utrai yang tangata kan ba ka bangi ayu utrai am ai ka ba hatam te namar ba yang aban imulung kriste kaya pejulung jumen toy te namar ka sti por kala tiaru kulong ba ado kal bar pau ko ba lasa na pna yang alam badu kris
pa ngai siapa bangi don lang hang ni taru inde bangi la pediang sia turai tadam de turai tingi mla ate ban syong hang ne de tang no turai hi pa panla ingi kumne Kadi kata, ni sngo komen siya try mo kadi kapor. Nomor di try uba ayeng kadi kapor te. Nga sngo tu bat tang kawai mo long habang isakri utray ngim day te ban sngo hun haka ege bangi don kawai nga sngo tu te long kadai ka jinge day ka jongi shimet ba utray. Long ka hun te ka jing sakri kampan poy ngi te so utray. Nomor teng ngi sngo ba o ngi don hakata ka balang ka penta kapay ngi te banyo ka beneng re kam day kata nga sngo tu te teng nga sngo bangala abiang ha itu te bangi don kumbayong ba Friday mene mo kwa te banlet shaway mo kwa bit thi bit ki khun ru bandan be bandan mo ko ban kamsok mo sngo abiang te kabiang te tamang sngo tu ba ngaro nga sngo tu ya kadi tang kani kawai te tang uji su te bala ban pen yangi namadangin pediang si saya marmet ginum yo re ya ubat ya kabeneng ro ginum yo re te takarang ngim day ban sngo hun tang hitai jing sakri bengi don te bengin ong ba ngala le jing sakri ha ka to ka balang mot ngala yo ya kabeneng day te ma kumengiru mentate ngidon ha kani ka jing sakri tambala da ka jing jongi pat kambet bat ka ktin kambet bat ka ba utrai ukwa mot ngiru nginum bette bat utrai namar sisa utrai ru ulong ubakut ukwa ngiru nginong ki bakut te takada ladangi sisa namar ka ktin ka jong ble ka pen khut ma kumangila ekran adu menete kadi kani ka ba pen prang yangi te pen prang yangi sadu sakata ka jinglong rang ba te bengin tip yu kris bat kum ka ktin ka jong ble ka ong te ba ngide ban long sngohun pat kum juru bang ngide banum tibi e shu te phangani ka perthai de tang yu Jesus Christ badi u bala sanar phana te takara ngim de ban pin bon hajing mo jing perkhat jungi te banong ni kata ai bakala shai kan kuslai ya kala shai te oi namar kum bo utrai ong mo long ki simbeneng te kim bet kim ot te ndre utrai upendap te kan utam yangi mo namar ngili gidi jong te uting khon te yangi ngili ngim deserve iru ngim dan hong iru bingin long ki khon jong namar ba ngidang don ka pop ten rai te mo ndre haka jingwan ka jong utrai te kasnam ka jong u ka jingyap ka jong u te ka pen empat yangi lasus pa yangi te dan pat da kawai te taladang ngim sngongo bat ladang ngim le kaman hakata ka utrai ule kalong la kabale no te kata ka jing jongi mo no klamu jisu te kalong no shisha klamu jisu te kumagtay ra bangin kata ka jing rai te ka jing rai shaman sim ko ong mo tang uji su te bala ban penhun te mdan shu de giwe te lada ngidon makana imei paro makiru kadi ka daw jong ka jing kurku yangi te tamba imei pa imla an penhun yangi te ka jing don kam jongi ne manong ka ka bangidon hapo te tang uji su si sa bala mo te ngas ngotu bangidang kwa ban keren tang balong ka por paklang ya mo lawan keren man hakani long ngaladap man simsnam mo ya ka ISM sisa ngayo mat jingkar ku sisa na kani long bangawan haka ISM ro ken ngaingo yo try ba ngayo ban pendep ya ka ISM ti sisa ngaru ande itu IPM long ngaman shwa ngale school mde te ka English section kade ka khasi section te aingo pade yo try long namarngi ka khasi section ting ya karan bida ka khasi te ma Henry aingo pada yo try bangawan hakani ka ISM kidan ngandai TV kidan ki kentian ki bang ngam tep ru ngam su thu te da ka English ki ongom no aingo pada yo try long bangai ngasu thu te long bangiwan haka ISM ni haban wat ke ni kini ki meaning namar haka Bible kam de ka basuk da ka pareng te bangin pule ban su thu aingo yo try long ba niwan hakani ka ISM ka pelong smart ingi bangin wat iki dictionary ki kentian te ladang im su thu ru ni poi ban wat mo ni long ni poi ban kwa ban tip te ke e kan ni mo ti aingo sisa ki jing hikai ko wei pa ko wei ka jing hikai ka bangi yo ha ka ISM ka dalong jing ker khu sisa ha ka jik em kan te hoi don ha ka ISM si bon ki pa ngamat ken tik teng ngala ko ban ong namar kham tamba ngam da smuthu bhai ke English long kidan hi ki jing e mo tamba aingo si sayo try long ba yo ban pendep padete ki jing hikai ki ba dalong jing kerku si sayo ki jing em te nga aingo yo try ru em ba ngawan ka ISM nga yo ban tep ken nya ka vision ka jonga na ma na do man shwa am nga si kwa bi bangan tep te ke e ka ba utrai u
ukot te ya ka jing em jonga nga ai ngo ya kata ba haka por ka bangalawan haka ICMM nga yo ban tip ken ke e ka ba utrai Ke ukot jing temu ma. ka jing temu ka jong trai ba ukot yang nga ka e ka banga de ban pendap te ngas ngo si shay kata ba haduk menta pada nga yo ken ban pen ko ngo lingba ki chakri ki jong blai ki lingba jong ki mo long ki pen pau te ka we ru em ha ki tu ki por kan ma por bangawan Bible school nga laju po snew shwa ya kini ken ki jing ya kan ka vision ka ba utrai ukot ngalap po snew shwa ha gitu por utrai la sedang pen pau te kendian tang ba ngapa dia ngam sutu ken bakade ken ka vision ka ba utrai ai menta te ngapo snew ngo ngani ki jing po snew yu ken kini te nga ai ngu pa dia ba i pastor em ngakan mau yang kidan kinu ki jing pen i pau ki jong trai em tho te ha ka dairi te ngashi tho kan ya gitu ki jing po snew ki jing i pau ki ba utrai ai em ngashi tho te ngashi akan do iki syakri ki jong belai rumah ngakan mau ngayo tu kata ka bang apa sini gum tamta te ngakan mau em hadin nang tu dang lapas ya ka ICMM ngasakan mau ban pet ngashi smart te ban puli kini ki jing tho kini ki bang apa sini gum tu ngashi smart te ban puli dang ngala adapt tho gum tu ngashi smart ban puli biang na do basdang ngong ha ani ai ngu si saya utrai em peleng kini ki bang apa sini em kadi ka ba utrai u walam menta pati u perlong menta te ha kitu ki por em peleng apa sini god kadi ki ek ba utrai u yalam ti u la pen i khindiat em henrei menta pada ka long sisa te ha ka kalong clear bai menta namar kadi ka jing pen ko ngu runga ai ngu yo trai long ba nga ko ngu ha ka tu ko por be ki syakri gi jong u belai long ki pha yang aban pet iki khina te ngai ngu yo trai bang ayo ban ya don lang bat ki khna ret ma kan jing syakri ban pe ki khna ti kan su thu gen kata ka kadi ka jing khot ka jong trai te kam de ka ba asuli le balan hi mo ne ka bang asu kwa hi dal di bat ong ban pe ki khna le te kam de ka basuk tang ni ki khun na de tang arngot ki khun na yang kam de ka basuk e ki te ha jing syakri le mo ki la ya buan andre ai ngu pa de trai ba Sisian he badai ka jing khot ka jong trai em utrai ai buar te bengila ban ye sha utrai ai buar ngi bengila ban ye dei bat ki khlong mo kata ka bang ai ngu ya trai ba open pau yang ha ka nika ai su em ken Mar ka tin ka jong blai ru ko ma people without vision te perish ki brio klem ka jing i pau te kin long kin sakama no te ka dei si sha ka tin ka jong blai ta ka ngi hab don kam ban yet te ke e ka utrai u kwa te ngi bengin le mar teng em beling is ong ba ngim don kam la ni ngam tep ngan let che e le ngan le yu te di bangim wat yu trai te but ngi di bi ban pen ko ngo te ke e ka bu trai u khot eng em ha ka tu ka pot em teng ka som ba ka e than de ngi ban le tamba fi pen ko ngo pat em ka sok ki hedin ka biang vet ka yat vet te fi dang don e mo ban ong ki pat ba mo ki ba pet akan ka por ke e jing ai men sim ka jong pi te ngai ti fi Agri ka por nga ko ban ai mesin bikin ng pej ma namar ba kumanga ngali umar ka jing kurku ban nga umar ka jing e ke jong trai hoi nombar ikurem jonga bar ki pastor ki ba chai duai nam ta ka jing im ko jonga tingang yo ban ka nga jru nam ta ka jong pi ki ba pej ang duai hoi pi de kir kun thai nga ngam de nga de chundang ta malanga ai mesin me pi kir kun thai duai nam ta ulok jong pi ba pin duai bon kala ka bomot pin duai pin lai baki syakri jung bre omma pin la ban duai tamarwe hayeng pin lai baki syakri jung utrai ban kersian lang jung duai baki jung kiru mar makiru kinon ta kapor ban tip syo utrai pa kinyo ya ka ban duai namta ilok jung pila ban par kelane kalau ka jung pi par kela hoi kuma om mene ka tin ka jung utrai kren ka kitab jung start proverb kalau nang bakat sau de ban kalau ka kan thai ka ba start ka thai kalau yeng ka ba bik ka lid no ya ka bat naka Siti jo Petros kemudian kong Petros kena balai de korbannya kong ke kamram jong tengah ngide bandon lang berkat tengah teh ngide bandon lang hajan jong ka tengah ngide ban ya share ke ke ba kerja mesim amde bang ya share ke ban jak ba kerja do bat ngide ban ya sutu jengmut ngide ban ya don takawai ka jengmut bangin chakri betang utrai bat aka we Petros ru kalau ba ar hang turu ong ba habangi atei haka yeng amde bang ya tei ya ke ba kerja do dengan teh ya ke bakan zaman sim ba ini teh ya ke bakan sim hoi bakan jadok ru ngene ban ya habia teh hi ba
kalong ying long sem ka jungi dei kham tam ba kan jaman sim ngi de ban yate te tang tahi apa slow chapi kinong page ba pin ladak ilok jong pi pat kala duai ta jong ilok le sakri jong trai ya tu haki bat makiru kin duai lang ki kersian lang jong duai bat ngej ba insa kelai ben ya syam hi marma de trai tang tahi plus bon Te phi pat kong arki phi dani e van ong mo kan ko por. Ngaru utang kata hi bang aku ban ai men CMP. Dan ka bom la bat utrai Henry ki baro kilong ki bala be ha utrai na ma ba. Lada kaying kasem hi kamdan yo jisu em kalong le no ate ban tei ya kata kaying klem u jisu em kalong le no e shisha. Henry ka baning kong em ka bangi de ban bu ha kaying ka jongi em ukli kaying em dei ban ong ba phin bu ya tau shin rang Henry pidi ban bu shai jisu ba on long tau kli kaying ngai men si me phi ba phin dan kata ka jinges ngau thu jingmot dei ba phin ya dan kata namar lada kum ki me ki pa hi em kim dan kata ka jinges su thu jingmot ki khun le ki la sa ka malupa te tang kata hi bang aku ban ai men si me phi we bi we ba dan ka bom la ba utrai Henry kalong ka bala bet ha utrai ki baro ka buram ni ai be sha utrai ka jingero ni ai be sha utrai namar utrai long ba Te ngila yo sngo mo ka e ga ba utrai ulale ka long yeng ka jong phi mo. Te ga tang kata hi ka we ba kum nakani ka studio jongi ru ngi ai men CMP ki bam pat pedang utrai pedang no utrai namar ba sisa ka jingwan ka jong uru ka long hajan. Te lada phimyo utrai long ka long le no e ki jing em jong phi te ba fin dan nakani ka perthai. Kani ka di ka por ka ba biang e phi ba phin pedang no utrai. Kala ka ba mut no na ki ba phi jumlien men shwa yo no utrai pedang no utrai na mar utrai kani ka singi udang up ye phi ba phin phai so u na mar ba teng tengi ong ba ujisu jingai na ngi te ndai di mangi ba phet hin ba phet jingai na u te kani ka singi ba biang e phi ba phin wan biang su utrai na mar ba teng teng ka jingmut jongi ki beriu te kalong ka bamla Dai hatu dan ka bamla se bat utrai mo baro kilong ki bala te bat utrai te tang kata hi ngi ai men CMP mo ki bam dan ni ka jaka ba fin shakriru ka jingkhang jong ko potnet ka ple na benta jong phila banwan ban shakri lam bat ngi hakani ka jaka na marba hakani ka jaka ngim pen kraw bat ngim yaro yenu dai tang yu jisu kris maka dei sisa ka jing shakri ka ba ublei ulasei bat nganget ka dei mauhi ubalasei bat mauhi uban pendap ya ka jing khot ka jong u tat ka jing wan ka jong u ma te shwa bangin penkot ikani ka program jongi tingin let ban duai mo la da kidan ki bri ki bapang ki bastam ro nganget ha ni ka singi phinyo kya da phidan ha ka jing thia pang jong phi la kalong ka hospital ne ha kanu ka bentate ba phia sham teng phima ki jing le phima ki jing kot lat ha ka jing em jong phi kum ki long yeng mo kum ki shikurem ne kum ka yeng ka sam ki khon ki ti jong phi ki sakma no utrai kani ka singi bangin let ban duai banginget ba kita ki khon ki jong utrai ki bala sakma nganget tu sha kum ta khon sarong oreama ula sakma no te na ukpa jong uma nganget unwan phai pat sa sisien sa uji sukres ubalong unong thawon unong penjanaya ka jing em ka jongi tingi let lang uble ka jing duai try kin rat ani ka por ngi wan ban ai ngo eme jisu gini ka por ka bako do try ni tip ku jisu ngi song ka ni ka por ko try ka dei baro ka jingla ka jong me ko try jisu mangila ban wan ka ni ka jakar ko try diling ba ka snam ka jong me ko try jisu ngim doni e ngim lai e te try na lade dei baro ka dei ka jing pela ka jong me kan rat jisu ngi songo si shai me ko try ma dei ka jing pela ka jong me bat ka dei ka jing e ka jong me try bat ka dei ka jing bat scam ka jong me ngi te try ngi long kum ni ko try nganget kani ka jingkran ka jongi kani ka jaka ko try kalong ka jingkar khu ko try jisu yiki breu ki bapet ko try jisu kan ra try nganget ko try ki bapang ki basitom ko try kinyo e ka jingpen kya laki don kanu ka benta jong ka jing em ko try laki do ko try ka jingkermen mami melong ka jingkermen ka jing em ka jongki laka yeng ka sam kala pat kala para ko try kani ka si nganget ka mami ko try mente song yiki ko try jisu ma try ka don ka bamla akmat jome e am try baro kalong ka bala try
bat mi lada try jisu ka kmat breu kampat yo i ki skor ki pat yo sngo bat ka jing bat breu kampat la ta try bat perkat degi kita ki jing perkat ki jome ki ba mi melabo ta try jisu ba Jeremiah ko ong try for I know the plans I have for you kata ka jing temu ko try me don naman ta jongi ko try kata ka jing temu ko try ka ba ha ta try om ko ban pensnegi na ka banta ka hima ka jome ta try nganget ki bapang ki basta makani ko por nga duai ka jing pen kya la nunu phidan ka jing jingem snam utrai la pen kya ye phi nganget ta ka jing namar ka tien sisa ka de ka tien sisa ka ba utrai ula ong namar me pha ka tien ba me pen kya nganget ko try ka jing pen kya kan wan ta try ka jing pang ka jing stam kan rea kata ka jing do jing kermen ko try mami men kendo ye ki kanu ko benta ba ki don ko try ba ki khon ki blasa kaman on me ko try ka ni ki si nganget ko try kin yo ko try si sen ka jing et belai ka jam me try kin wan phai pat chami sa si sen ko try mami ai up the try jisu na mami ong ba me mon ba ko ka men sem kan jat no the try ndrei barok ken poi ka jing kala ka ba mo the try si sa try kan men toy ayungin yo ka perthai barok ko try ndrei bengin do no ka men sem try ni da trang si sa ba pi men sem i ba kodor in yo ya me the try kinum sngo hon ha ka ik ba kidon ndrei try ni tep ni don kam tang ya me the try me long ublei me long unong pen em me long unong thau jongi ko try ka burom bat ka jing ro ka long shame ko try tang ya me man kraw try jisu yengi ban yai man ret ko try ka burom bat ka jing ro ka long shame ha ka kerteng ka jong jisu nga duai nga pan kini baro da ka jingin amen kublai shibon mo kong arki ba Friday kani ka por ka jong phi ngange ka jing keren ka jongi ka long ka jingker khui ki bapet mo ti phiru ki bapet tat ngende kendu pat hakawai ka program jong ka di ko home session nakabenta ka burom ka jong blay amen